Ngangkong dongin pet ka ka bamday Japan ka Christmas. What is Christmas not about? Kabanangkong ka Christmas kamday Japan ka jingyo yakandu chiying chisem. Watla ka long ka babaha banyo yakandu chiying chisem. Kabaar ka Christmas kamday Japan ka jingpanriam itnat yala ki ying chisem. But kabalay ka Christmas kamday Japan u Santa Claus but ki reindeer. Ka Christmas ka day Japan u Jesus Christ but Japan jong u marway. Ka jingkan mountain burom ya ka jingwan longbriu jong u cha ka ne ka slaperthai. Let's say don ki bakali u u ne u Jesus balay u longkong san hadu ka ne balajan baro ka perthai ka tip Japan jong u. But what ya kurkom ken snemru la ne ka kalendar la penkela namar jong u kata na BC cha edi. But balay ki Kristan ki mane yau. Laka yau Jisu haka shnong ka barit ha Bethlehem ka baha Judea hakari Israel. Laka yau haka ying ka baduk. Utrei kum misteri deng hadu ba undadap laipos nem kerta. Haden kata kumba lais nem uyalap bat uhikai ya ka kubor babaha jong ka jing impam jukut. U Jisu don ka ying lajong. Don degree, ju thokot, ju lej jinglet palat arspa kilometer na ke jaka balakha yau. Uklem long usem jong kano ke hima hangne hasla khandeu. Ki paralok jong ki no yau marwe ha ke jing cha chitom jong Uwei naki kentait ru yau. Jisu im hangne hasla perthei tang lai phulai snem kerta. Onda ki lapan yap no yau da ke basa narpna hapadeng armut kinong tur. Kabalong karukom penyap iben jong kicipai Roman. Haden ke jingyap jong la tep yau ha ke jakatep jong wei pat ubru. Don la ka jong ke jakatep. Henry wat la kataru ka kalendar kala kela namar jong Kibriu ha ke leng ke perthei ki yakren Jepang jong Ki nong thokot bat ki historian bapau ke perthei ki tho Jepang jong Menta la palat arhajar snem Haden ke jingyap jong ka perthei kadang yaikren Jepang jong Hoi don ki ba isi yau bat don ru ki ba it bat ki ba mane yau. Kita ki ba isi yau ki la penyap yau bat ru hadu ki ne kisni ki ba menta kidang don ki ba isi bat ki ba kren ben yau. Hoi ulayat hu lepa Jepang kata ba ka perthei kan isi yau namar ba ukren percha ya ki kamsniu bat kampop jongka. U Jisu Nitip kat kum ke history u Jisu ulong ubriu ubalakha ha Bethlehem Judea baru he usan ha Nazareth ka baha Israel. Kakten ublei ka yethu yangi ba u Jisu ulong shisha ubriu u im rengkat bat ki bapop u tngan usliang u samthia u isen u yam haba u yap perlok jong bat u bitar haba ki briu ki pendon gambak la ya ka ying meneblei. Hoi u Jisu u donlut ya kijing lombriu kumbangi ngilong hanre ka kten ublei ka yathu yangi ba u Jisu u long palat ban ya kijing lombriu. He is more than just human. Ulong u baklempom haoi ulamat kijing pencoy kumba ngiru ngiman hanre u klem ngop ha kijing pencoy jong baman. Ula job ya kijing pencoy bar kijing yale ha kijing im jong u baro. Hoi ula long shisha ubriu hanre ula pen iru ba ulong palat ya kajing long brio. Ukam ba udei ukun marwe jong ublei. Ubechong hakakti kamon ublei ukpa. Ukamru bahachwa jong Abraham ulong. Jisu ulong ublei. Kakten ublei kayethu yangi ba nadu basdang jong kani kaperthei. Jisu uladon lepa. Bat uladon haboneng bat ublei. Bat ula longru ublei. Balamba jong la thau ya kene kaperthei bat ya ke baro. Layat hu le paru da ublai ha ka kitab u prophet Esaya kabala tho kumba news pas nem ha chwa Chris. Ba ka the soti kan pun khun bat on khot kerteng ya utau khun jongka u Emmanuel kabumut ublai lem bangi. Ha Isaya lenong ka bakhandai de khot banriu ya ukun la kha hangi bat unlong unong senchar jongi on khot ya unong selok bapla ublei bakraubor ukpa bom jugut usem ka jingsuk. Let's say piong
ngam ngai bat ngam senya ya jing yathu jong ka Bible lada phim senya ya ka Bible balai phim senya ya ka don ke video hagane ka channel ka bala ai kerteng sautli ki mat balai ngi senya ya ka Bible pet ya ka to ke video lada phi artaten ya ka Bible tungin phai biang ka jing ye kran chpang Jesu kakten ublei ka yethu yengi ba u Jesu ule shibun ki kampla upen pet ya ki bamadla upen kot ya ki bapang yang thole ki bapang yap chiliang ki bapang mi snam upen kot ya ki ba anna upen impat ya ki bala yap udan bor halor kamaryang udan bor halor kiksuj utip ya ki jingmut perkhat bat jing thamu jong ki briu utip ru ya ki ki banja bat ru umap ya ki pop jong ki briu haka jing sisha de tang ublei bala ban map ya ki pop u Jesu namar ba ulong ublei haka do udon ka bor ban map ya ki pop hoi u Jesu ulong sisha ubriu badru ulong sisha ublei kumba ka kten ublei kala ong hayonis lenong banakong de khot bakhat saw u Jesu ula long na pom jukut ula wan haka do barula im hapdeng ki briu u Jesu shimla long tang unong hikai ne ubriu babha shimla long tang unong le kampla shimla long tang u prophet Henry ulong u Emmanuel kabamut ublei lem bani omju don ubriu hangne slakndeu ubakren bat hikai kumba u Jesu u hikai rengkat ke jingdon bor dalade he spoke with authority u Jesu u hikai ban it yakinong chun jongi ban kerku yaki batim yangi ban le bha yaki basun yangi bat ban duwairu yaki bada snew bat le ben yangi uhikai bangi de ban map yaki wei kumba yangi la map bangi de ban le yaki wei kumba ngiru ngimon yaki ban le yangi barkani ka long ka golden rule kaba ki pagan le kita de ban map yaki wei kumba yangi la map bangi de ban le yaki wei kumba ngiru ngimon yaki ban le yangi barkani ka long ka golden rule kaba ki pagan le kita ki bam ngai hauji suru ki snotna barki manjur yakani ka rule u Jesu uhikairu ba ki jingthmu ka donut bar ki jingmun che berkhat jongi ki long ki bangi day ban pekngor namar ublei un bishar om tang ya ki jingle ki ba shabar hanre hadu ki jingthmu ka donut bar ki jingmun che berkhat jongi ru uong baladangi pek da ki jingkwa brai nila long ki beklim ladangi bitar klemnya nila long ki ba penyabrio usem David ru uong hakmi la thau yanga ha ki jingbam hok bat ha ka pop kakmi jonga kalapun yanga Jesu ong naba naga donut kimi ki jingmut bamman kaba penyap kaba klim kaba yakai kentai kaba tu kaba saki lamler pat kaba krenben baro ki jingle sniu kimi naga donut namar kata dau u Jesu ong don kam ya ubriu ban yo ya ki jingkapat da mensem bekuit ublei kenapa unlong ujing tau bathamai ubaka donut jong u kan long kaba it ya ublei bat ya ka hok baro klem ke jing kapat ubri unam la banyo i ya ke hima ublei namar ke jing lapop bat ke jing rengkang jong i ngila de hok banyo ya ke jing bitar ublei hanrei ublei ulong uba isnei baru pekerhai ke jing it yangi kinong pop ula pha yela ukun bemarwei u Jesu Christ ban wan shagane ka slaprathai u Jesu dagamon de dehi u kiu sha ulom kalbari u ba ya ga dengkhna ka bakhia u cha sempat u cha leben u cha chitom bat u cha yap ka jing cha yap ka bashar khai hadu kata kata halor ka dengkhna na ka banta jongi ki bliu ki bapop baru mi pat hagasni ka balai u Jesu u im u yap baru mi pat na ka jing yap ban siuspa ya ki pop jongi na bangin yo ya jumap e bat jipin in e jong play ya dangin bat isanya hau don wei unong tu kali ubala syakem hakipulit kipulit kila ra ya u syakijing bishar onda la bishar ya u haying bishar da unong bishar la pau sena kisakhi sebut baula le ya kata kamsli namar ke kamsli ke baula le uta ubriu ula dehok banca set patok hanrei ka don ka jamin la neka kuna balada ula ban siu ya kata kuna unlight no
Henry uta unong lekam sniu don pisa ban ba jamin dalade yalade berkumta ula jauh ki umat sniu si Henry hakum kata kapor lawan rung uwai ubriu uba uta unong tu umpat itu une ubriu uong ya uta unong lekam sniu nga isen yeme ban nga it yeme lemar kata kadau mewat kusla ngan siu mga ya kata kuna jong me nang ba men light na kata jingcha pan saja hapatok uta unong lekam sniu da ke jingkemen berkejing sniu upediang unget badusyanya ya uta unong ba jamin jong bat kumta hi ula yo pediang ya kata kejing siuspa lene kejing pelat ya Jesu Christ ulet kumne nakabanta jongi ni ngila lesniu bat lepo percaya ublay ubelong unong bishar ba bishar hok ban namar kejing lesniu jongi ngila de hok ban yo ya kejing bitar ublay Henry kat bang idang long ki bopop Jesu ula yak nakabanta jongi bat kumta ula siuspa ya ki pop jongi mambangin like nakata kejing pan saja tabalong hadujok junom la junom bat ban yo pediang ya kene kejing ai sneu bha Jesu Christ ni hab ban nge mesanya hu kumba uta unong tu uhab ban nge mesanya ya uta unong ba jamin namba kata kejing suspa kan la pan long namar kata kadau ngidon kam ya Jesu Christ ha kejing imjongi nama udai tang mau ubala yap ban mipat na kabanta jongi naba ublay ula it kata-kata yak perthei ula IT no ya la ukun bala kamaru ba uno ru ubang ngej hau om jotshu Henry yo kejing im bam jukut lada pimpan ngej nisanya au Jesu Christ lane lada pimpat yo pediang yak jipen im ublay lane lada ya pi ompat kha da umen sem bekut ublay kak ten ublay ka ong menta kesngi lada pi yo sneu yak ten jong to wat pen yak idonod jong pi Jesu uong bangidai ban nget haublay badru hau naba ulong kalanti kajing shisha bat kajing imde on don uban yo late sha ublay light na Jesu Christ Jesu Christ ulong Emmanuel ublay lem ban ngi ula wan chesla perthai ula im ula yap par ula mipat na kajing yap knang ba unla ban long unong suspa bat unong penim ka Christmas ka long sepang jong batang sepang jong